Hakani ke episode ngin ya kami ngin day banyak penkesan kan tanah mar bini aja sekan tay ngin omit tangga ke wing perkat bengi kadi ke babiang lut nang ta syu na kitu ki bang ya keren menek tu tertel te ngisiamba dalapoi kini kapateng jong enok hang ni ngin ha banyak kami ru khendiat ha kapateng ke jong ukan nei ukan tau lapoi syek tu karinot usyong khang tu buat uyok khun hang tu ti yok khun ingkong ujer kateng enok nei enok ti hakajuk kapor thau snong thau jaka nei ya kanong ba tu ai kateng de kateng enok dei katu kalong indeng phai sakaliang jong kan kemut uni enok open crown nong ba dei pen kraw nong ba long ka kanong ba ka bu kan ba te ai nam hau khun jong enok kat ba dei pada hari ni mentah pada uni number banyak pada blay pen kerpang ni enok hi long arliang hang tai ke jongkan enok gede begini ka hang khendo mentah pada hang ni kan ka lan ke jong no set pada tertentu pada ngiba blay ura sya ka jaka ka ba ngim tiep ura sino tang ba utmu ya kaban dan kam yo enok ka bomot hang tai ka session ba dem ukan ura ya keburom jong enok do ubriu do pa yo hang ni kamon ublei ko pi open kerpang yo enok number nyo na kapateng jong adam set tete ura ublei ya keburom lani open kerpang ublei yo ne kadon ke jing pher ko kraw hap star lokal ai pher jangai ne to kabar pade kalong hak nakanika jingher pateng ke jong ukan ngilap yo ni lamek ni lamek usyong khai ki arngut ki kentai nei ya kan ka ada bat kan ka sila nei ti ne kini la yo khun tu ter ti kapoi kapor ka ba lamek ru punya beriu ti dula punya beriu ukam kenti haladi wat ki kentin ki jong ublei ki ba utim yo kan nei long katu la dep keren ni session ke badap ka ba ni lamek ukam kenti ong lada ukan en sepenhir keput nyusha ti ya lamek nyau pho nyau sin ken nyau pho sin nyau nyau pho nyau sin ne nyau pho sin nyau nyau pho nyau sin te da kalong kumnu ru i ba ulamek open code da kata kajing dap biang jong kata kajing pinstom nomor kum ubri hi i kemba ukam i kenti ka i kemba ublei ukren nrei umde ublei ukren ulamek de ulamek ukren ulamek upenya beriu ulamek upenya beriu te halo jong kata kajing punya beriu ko jong ulamek uru i kemba ubu ini kentin smai ne panong dapat penyap yang ngaru katasin kenja kemut judon hi kebukum kata habaya dei ba ukan ublei ong ladat kata ukan penyap ukan long nyusha u tau bale kadi jing ong jong ublei hang ni pat di ulamek hi nalo bu ada penyap breu udang kam kenti si kentin ke jong ublei da pen kha syur nyau phau nyau sien ka bomot udang penkesan kin kesan daldi udang penkesan ma u pede daladi ban penkesan ke ik boleh penyap breu nei to kata kalong ka jong ukan bukut hulamek ti mentah padeng ya bangi poi hang ni pade ha kadi kadkot ke war prang ni ngisiam ba yuni ulamek hidup nei jar kata ulamek hi bayar pateng nau inok tu ter nei nau inok kami tu sela nami tu sela khay uni ulamek nei ti uni ulamek hang ni andau ladap si spa arposnem uyo uni khun chenrang bat kurteng ni da noa da pipet hang ni pade ka kom kren ka jong lamek hani kalong ba kani kurteng noa ko ong ba uni un pentengen yangi ha ka kam jongi bat ha ka jing 3 minute kiti jongi namar kata ka khandau ya ka bau trai ulatim temut uni ulamek hani usung thu ba kani ka jing 3 sitom ya kani ka khandau ka dei be halo jong jing tim ka jong ubleyam ni lai puli kata senang bau adam hadian jong kajing ringkang ka jong boleh tu ong bet mo ya ni khandul atim bat adam ha 3 minit deh da kajing 3 stom ka jong tingi ni ba kata
ka jingyok pateng ya kani ka khana ka ba kani ka khando ka shatim kamut ka rung em hadu lamek haulamek tiuniu lamek umdei uju bo tai lamek boher pateng nukan kata tekan haban syai ni mo ni do wei pat mo do wei pat ne te ka ka ba don kam ni kalong ba uni pat de udon ka jing angnut ba habala poi kat hadu akani ka pateng ka bela jerong kat ni wong ba uni khun udei ban wan ra ka jing patengan am uni pentengan ni ngim tip balai ba ulamek ulit kren ni di kentin ha ujir kateng lu jong khun kamut ka don ka jing ap khami lenti ka jong u ba nyok mat kan ka jing pentengan kan ka jing tristom ndai ti to ban nambar ngin sai peteng sekal nong ke ban rium ni terum tu te peit bah ni nakini baro ki baya im ti kisnam tertung tik bakraw ni kisnam to uni ulamek ti ka karta ka jung ka kenjo syakhanyo spa nyusnem te kilong karpang kumul kita ki jingken kata te nyim dan jingtip namar nya pher kor komparkhat ke jungi bat ki jiu no ki jiu setuna nubu nen bar nyu ne kalong nomor jong ka jing dak biang ka jing dak pura te da poi ni nyospa nyu kamut ayu kata te ngimyo jubab da kumnu ru ja kata te ngin mi keren kata mo tandai kai ke bang syukudo menne kitu ke nyongon nyo pateng ki ba kenjo ya ka khandai spa snem u enok u ba ka pateng ka ba nyo ngi mu bleu dak karpang tang ni ngi ba kadon imat halendet ka ba ngi ya mantahi ngi numpat sempang ya ka mo ta kai ka ba nyarap ngi ni ka ba dei ulamek kalong ba ulamek anda ula imsis pa arpo arsnem open kha yu khun mat kurteng yu unowa ti ka tu ka jing pen kha yu ni khun ka bot ap khmin ti bo unyo ya ka jing pentengen na ki jing trai sistem ka jing une to halo jing kini baro ki bang keren mentah ni ka badon ka mentah khan diat tang shu phai liak mo tang shu phai liak hang ni kalong ba la lajer kerteng tang hirang ba hang ni bat penan kam dakani kentin penkha la ula penkha ni la ikren ha tu ka wei session la dam ho penkha te kan mut kumno kan ni na ka banta jungi lamar ngi kum khasi nya perkhat kan ni nei to ha kalong yeng long sem kemon nakaliang jung ipa yang biki kha ki manam ne me kha ki kha nakaliang jong email pade yang kikur ki jan me pa kikur ki jan long kikur ki jan ne long ka kami kumnu kata ka jing khot kita ki bahye jong pa ki kha ki man kami kumnu kata ka jing khot nakaliang jong email kikur ki jan kalau yang ka pher ka komparkhat noi kat ba ha kita ki wei nomor bengi ngim dei ki ba simjat nak sendang tingim sung thu ba ka komparkhat ki jongki tendrei ki ai ka ba ngin ya kami tang khandiat mo to kani ka long tang ka bang syukuson habang perkhat boleh ba ong ni penkha nei te do urang ba to ndak la isong kha em par kan thei kamut uru don sembai nei te kamut đâu là song kha kum tu da ki jing ka ru ki jong ublei tu ka long yong stem ki kha khun mut ka long possible ka mut ka long ka bala la bu blei kur khu ka mut ha bu wan ushin rang sha ka yeng jong kan thei ka mut ki mi pateng ki khun ki tim nei ki khun ka mut ha bu don ni kpa ka mut ki kha ki khun nei ka mut ka kan thei ka num la ban kha lum da don u kpa nei teringi phai na kata kaliang ni sutunat ba buat apa yang jongi mungkin kasiru ha ko bede ki kha kamun ni da nyokor te ki ndai ka jinyo wala da ngim don kitu ki rukom ai kerteng ki ba pher ko bangi dan kaliang jong email kamut te hadu kanu pateng ni sakut ni ta sibu mentamo da nyau ki kha ki man ne te mun kaliang jong ipa ta mut ki badan si parau ipa di kan thei mun yang ki kha ta ki senrang ki nong ki pakhana pasan nei te palat kita ki baswa jung kita nong ki la mi kha ki parat ki deng parat ki deng tai ta mut ka kham lengkot
depi persiang ban peit ini kirkom bu kerteng ki jungi am kirkom jer kerteng ni semua bagi ham lengkon kat ban ngiak ni yang jimi ni hidup ki mama ta terne san dana long ka kham jrong namar ba nakaliang ka khenkut ka khenjat bun sin hi ka kham jrong hi kat ba dei ba de nakaliang ki kha ki man badai soni kot kalong kaju ik mungkin ka jat ban riu jiu ru ada dei nakaliang jeng thei ka kham lengkon iki kat ba de nakaliang jong senang bude ka kham jrong kalong bar pasya mar pasya ti long ka badai ba kan ka bentang ni tu la da dei senrang la ni dei kan thei ru ke dan bentalang ha kaju kalong yeng long sam nei kamon ocean rang la ni ka kan thei kamon ukpa bat ka kami ti nginum dei banyak penkesan kan tanah mar bini aja sekan thei ngin tang ka wing perkhat bunyi ka dik ba biang lut ka dei banyak rengkat terajur bat kini ki bawan la kan ka baki sim kursim jaj na kaliang jong ki senrang ru maka dei banyak balance da kami balance ka dia kamut kalong beri ru kan dan pedeng jong ka jeng mansau ya kan ka benta kacing persian ho haka episode kabanwan tungin yakmi taki kita ki khun senrang jong bulai kan kadi kata ka benta ka banyak keren